Ni. Apa Friday? Tambah kamu itu lah singkang am tas ni. Kublai YP, mga Melvin Mukim, nakafilm Haling Kabneng. Nakumen ban pentip syapi, ba nginwan rab yang sasisi ni kafilm, ha ususu tam auditorium, naruga kapra terik, adu laipuai terik ubenai jemang. Kipor kilong, kanar baji mensngi, ar baji mensngi, san baji janmiet, bat henyo baji demiet. Kurmen banyak kendu biang YP sasisin. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka kot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka ba dunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka jingkhot ya keren jong sembun menteri rangba ke jela ubakmi ya ka tanat karkhana ubas ngau balang dhar ya kinong yelam ka Jaintia National Council ka Jaintia Students Union bad ya kikatu kan ningot kinong song shnong ka shnong daistong kamsem lalong ka basaiso ha ka jekran bad kilat pathai kubor ha ka khat phratrek ujemang arjar phunrio u president ka Jaintia National Council uba sambor mi lingdo ulaithu ba uba ngau balang dhar ulapan pau ba umla ban shimrai marwe halor ka jingdawa namar ba unha ban ya karen shwa bod u menteri rangba ka jala u Conrad K Sangma ulai thu bakum ki kinhun seng balang bat ki pajba ki bala dawa hakmat u sembod menteri rangba ban pensang shwa ya ka public hearing bat ban bishar bnya ya ki kot kisla jong ka Shri Cement Limited henrei nakaliang jong sembod menteri rangba ulong ba unha ban ya karen shwa ya kanika kam bat u menteri rangba ka jala u Conrad K Sangma Deputi CM kalong kabam saiso nama kad Deputi CM uang baka bor kamdan hanga uha panikran baru CM uang handai ka jing sisang ila karan syai how Deputi CM gu baka ne ka EIA jong ka ne ka Shri Cement kalong illegal nama ki klaim ya kum ki an ki kandon jong ka state bat jong ka centrali borak kawe tangila kran ne kata handai nak kaliang Deputi CM tang kata kawe uang ingi bukun sai kran bat Chief Minister tangila ong ro uba ladalong ka bala postpone shwaya kene ka public hearing but re-examine ban kendang mi ikot kisla namar kumba kalau menta kene ka Shri Cement ka ilam bakla ya ka sarkar jela ten rai na kaliang Deputi CM ngin syang no kumno tangkatai ong ingi kum sai kran baru CM kaliang jongi ngi kwa bagane ka public hearing kan long kan pensenge namar ngila ayo i ke bal ajia kene ki public hearing bala dek jong kene ki company ki pudan kam da ki gang watang ki trashnong ru kim yo lat ban simbentah kene ka public hearing ta ka hi ka jing tumu da kine ke sarkar ka ailat kene ka public hearing kin use da ka same policy tengila kentu ya ka sarkar baka de ban maintain ya ka law and order kenang ba kinong song snong bangi kisang bahalang in yo ban pensngo ya ka hok ka jong ina ka public hearing hi ka de ka jaka bangin pensngo pat ba namar pi kene ka jaka le ki mut ban le ya ka mines kan keta ya baro kan keta ya kini ki krem ki balong kum ki tourist place kan keta ya ka wa liten but ni singa pelaru ba kumno ki khot ya kene ka lum serman ka shnong namar kene ka lum serman kam de ka shnong ka de tang ka lum tengil lengo ru ba menu INOC ya kene ka public hearing ngintip hadu menta tolong ikwa baka sarkar kan examine kanya ki kot kisla jong kene ka Shri Cement hada ka jingi ki ka jong ikan kut tangang ne ngin sepelong ka jingi ki akmat DC office kumban syupen tibi pi haden bangi kum ka JNC bar ka JSU ngila submit jing thau syaki ministry jong ka sarkar India ka BDP ka environment kila pharu ka jing thau sya DC jong ka East Jaintia Hills buun re-examine ya kini ki complaints ki jongi laki ki desi shana handra ngimtip hadu menta ka ek baw new DC ulala handra ya kan ni rungin sa budde Kuda ka chisu jong pi naglang sukar ka tumu bani abis khmat mitrai. am nakaliang ka sarkar hik lada kalong kumbakran une u Deputi CM nganget bakin sapan sange ya kene ka public hearing mangi don kisaki ki babiang ki bangila submit sa ka sarkar bakane ka EIA jong kene ka Shri Cement kalong illegal misleading kalong ru ka ba yalam bakla tela da ka sarkar hi ka penlong be kene ka public hearing sa ka pan isyahi bakane ka company ka de ka jong ka sarkar lani jong ki brief ki jong ka nakata ka daw ka interest do kan ne kala don ka jing yurat ya kinong snong kala don ka jing pengken ya ki anjong ka sarkar jela bat kala don ru ka jing yalam bakla ba kumno ka kot bala pedang Gujarat an pentreka Meghalaya lada ka sarkar kam screen ya kini kam examine ya kini ka pani ba ka sarkar kala affair Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry.
Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.